khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka nohphai sngi jong ka 18 tarik u bnai Jymmang 2021, ha ka por kumba ar shiteng eiei, ki pulit jong ka South West Khasi Hills District ki la ïoh ban kem noh ïa arngut ki snar nonglute kiba don kti ban leit prong tuh ha kawei ka dukan kaba don ha Ïew Mawkyrwat, kaba dei ka jong ka Kong Darity Jyrwa. Na kane ka dukan kine ki snar nonglute ki la ïoh ban rong ei haduh 15 tylli ki shatri bad ïa ki jingbam kiba la die hapoh kane ka dukan, kiba ka jinglut kam duna shuh ïa ka 9000 tyngka. Ka jinglap dien halor ka jingshah tuh jong kane ka dukan ka long tad haduh ka lah sngi U Blei jong ka 17 tarik u bnai Jymmang 2021, namar ba ïa ka dukan la khang khyrdep naduh ka sngi Thohdieng jong ka 14 tarik u bnai Jymmang 2021. Nga kham kat rim mynno namar ji dep khang dukan mynta chudi. Te sa jaiñ ka dei lockdown. Ta ka dei sa sngi pli, te ji wan pli dukan la sngi pli. Sngewkong ka mut. Te ngong pat iri ha dukan, ki la jeng phone ni para mani shong dukan marjan ong, ha dukan phi pli iri ha dukan. Namar dukan phi la pli de, te ngong dang en ha sdang teng, ngong dang en ha kali, nga pat i pli ri. Te ong o ta dukan phi la pli, ta nga i hani dukan, nga lap u ïa u nar khang, wen rat lo ra. I tala bro arta i rat la dep ra. Ta nga chir dukan lengkrung lengkrang. Ta nga dih khut tu trai dukan, namar ini dukan nga shuwai. Dih khut trai dukan nga ong hai shna da wi jong khang tala, namar u man rat, tala bro lo bret. Te tu nar khang wen rat. Te tu trai dukan wi, ta si shna ta. Ka dem te nga rung hapoh, nga chir tiar, shatri senduk, bad lai tai shatri bunga wa. Te u en rat. Nangta nga chir jong bam i bu dang shu ïalar, ki bu dang picking hai senduk i en rat. Te nga lap plet awi senduk, men sngi Thohdi, bu thep i plain cake, tiffin cake, i pop jam. Ntai ter ter nga kham lap plet i wi wi senduk, i en senduk pop, senduk ïa, te nga kham lap plet, te nga kham kan ri ong haduh katno shong do namar nga kham kheiñ. Nga kham lah ri bun kheiñ u, nga la shu antat trai 7000 shiteng. Baroh ki jingbam. Jingbam, jingbam, tet jingbam. Tang jingbam la u shatri la trai, u cho 15 ta, 240 la ban die, 2100. Oh, tet ta. Te tu ni dukan ni la mi dukan u lit. Te. Oh, i bu, ïa tu i ta marjan u, ci la di chir ba, ani dukan ni ha kynjang, awi dukan di sha. Te lo pli, lo pli, ta ci chir hapoh ci kan ri, ci namar ci khlem khynra ri, bu kham put i trai ri. Te la arta dukan, bu la chah pli ha ju sngi mat. Arta dukan awi dukan cha, la wi ani dukan bu. Te en sa i wi paralok i man ong ujor bu chah pli hana i en rat khaw saw sei. Te ta ci tuklar ri namar da u, da di trai dot kam ri ta.